Kebeli pi baru ki barlok ki bape ikni video bang priang so bhai pi share YouTube channel ke jonga dabun ki singi ki por ki ya shedin nim ju issue ya ba adal bat ba inkren re ha ne kanti ne por ba menta tongin pe ki ba adal bat yo ban kren ha ne por Hakamadu collection MDC barko mali nganum singap ngan sakren hakapor kabang deban keren na kabanta baki palba jongani ka constituency artli khamtam kabang ami khmat na ka 17 note ka bakta alam ya ka jiao ban moprem ka bakta alam khamtam ru ya ka mokhar bari ka panthor ngan sakren na dei ka por namar ka dei ka jingdong kam dei ka jingkwa kian kilong ka badong kam apo district council belengin pen suthu bakla ni dong kam ban yakhi teli telang lang bat ki nong mi khmat apo assembly kumlo ban weng no pat yak ta para 12 fi ka penwit yak jing trai kam jong district council kani galong ka jing leklet na kawai ka term shakawai pat ka term ni pan ki bom don hakti lagi klet no pat ki bodon hakti kai ga bangin pen ba kai bangin pen klan kata ka di kawai ke issue ka dong kam apo district council sakawai ru nomor pakadon hakmat do ka district council ni dong kam ban soto habang ipai sha kene ka rules ka di 128 kani ka baki snapjar boleh ki snapjar kiti yang thot nomor ba ka jing tmui babon kadai ba hapo ka district council ijali barit kene hi kai jingi bakin sapoi pat chaka jeli ba he di duriau ba jongka assembly kata kada 128 rules ka pangajukren barbor walang along marwairu masukumen mangayon persengo bangnit scam kan sawan ban urlong hakwe ngesi kumpang ala persyang hai bori barit kumno ban wan ra amendment how badai bat ka presidential act 1950 bamdei shu ka por la dei bamdei shu ban ithu ani ban ai bor yaki wei pat ki paraja gunriu ki brana po ka north east ki bla ithu kerpang yaki ki yo ban thit jaka ki yo ban khun kiyo banyo ya ki hok ka mangiru yo kani kede bang lai keren lai sin sau sin ang jelo marway po si council ngasukumen ngasungu yo play ngasungu ipi ka constituency ka ba lapa ya kalam tingkai haba ngaru na persang pedap jong kamram mana kalian the state government kum way na prank ki opposition ngalayo pen kongu makani nga try kala mandi ki history ka ba ki opposition ke jubla ban kam ban pen kongu ya ka government nrei ngasukumen ba napoga government kala ai ka assurance bagin wanra ya ka amendment jong kani kajai pun riu ka ba ngitulot namar pangimdon ya ki an kaan kadai ka badongkap aku mani ka por kalong kajing perken mau kan no tam ngidai ban ken mau ya kita ki long shua ki bralit no lembah kita ki doli hasho bakin mi no na kani gari ko ba ke jogi kiong bat ki kili na kti nong wei ko ko pen pau ma jogi lang baro kani kentien ko ba kiong what do you want us to do before we leave you so to na bagi ta ki political leaders ki jogi ki por ko balik ki khilam ya pen ya ko ba ki pen pau kiong ba just leave us as you found us yangi kumba philap bat phisham der mat khadau ni kum kajai penriu ngilong kum ni kumangilong adu mata wadang ilong tang sitro wadang ilong kajai penriu ko barit andai ngi so comment pat ba ngidon pat ya kathong kata kadai ban pen scam ya ke jinglong koi banginum sha ban aila haginunu kirokom ban pen pat ban pen paria yang ni jaj penrio ka ba red ke jongi hakmat ki weipat ki jaj penrio ka mainstream of India ka ba lesi ka bangilong tang iwei sidrop hapo ka dur yau ba hadu menta ka mai khalia asam kada kadang don ngidang fully dependent haki weipat kini ki badon hak ni ka join kada asam mai khalia ki hapano answerable ya ka asam de mat kadau ki tulot kita ki jing temu hani ki jala ki kumno banyada